Kebeli pibaro syagatuk kubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bekong san minta kesengi gilong. Bersyak kinong syong ke syiap banbu ya kejaka siat kenam hasyong jongki. Tawa kejing dawa ILP di kijing to hakin ro. Bersyak kedor basnong laim kra ya kejing to hakin ro bandawa ILP ke KSU. Bat pinsngau BJP National General Secretary Arun Singh ya kejing terikam ke Sorkar Narendra Modi. Bat mentangin paj ki kubor bakambenya. Hadin kejing yo sngo jong kinong shong shnong ka siap ye kejing ai jaka siat knam jong sim ka hima milim na kliang kinong shong shnong ka siap kilabu kejing kerpat yu paim banwat jaka no shawe na marbakani ka jaka ka ye senda bat ka shnong bat kan kta e kejing shingan jong kipat ba. Habakren chikilat pathai kubor iwe ni kilong kmi ka siam iloong ban na kliang kiseng rangpa kiseng longkmi ba kiseng samla ki juhab ban ye yai paharai ka shnong na kapor syakapor na kadaw kejing sniu baharukon. Ini long kmi loong ba kajing don jong kata ka jaka siat knam hagate ka jaka kanang bu jing e shushu ikinong shong shnong. Hibat i menteri jong ka forest man hakini kisui. Ala de besong kai an ngala de discuss bat ki kidon kat tu kat ni kijing ya kren. Tingala ong ki ngala da PI ti ngong tharai kamlong. Also halem maskur part mta. Tam kupta. Kanlong under process ka jong ki kumno kan kin pe kindang study. Mana kaliang jongi ni la ai ka city syaki syaka hima melim. Ha? Ni la ai na kaliang sengken thair ni la adap ai na kaliang seng samlan la adap ai na kador bas nong ru la sayuk dinong song baro. Kidan arong sispa san pungut sispa ndo pungut ki basai nang tu. Tingila pha ni la ai syaka snong dan snong la ai syaka hima melim. Kani kimpat sedang tamba syen nga katkum gajing ayu jongaru ngaso namar ba nga kharai te kimpat yo kalaisan nga ayu banyak kena tuan ni nai kimpat yo kalaisan itu dang bampat sedang ngata kadang ni sakwa ban keren kum ni ban penmi baik ba kum ni ya kata nga kharai kila ban rak kita namar 10 kim yo aja kasu halor kata nga kharai ngaso ngithai ngin habia syakma ngin habu fi dada kalau ngumnom nur bada kumno ngimla ban pediang ya kani Pila dia kerenteng ni ambat nginom sya oh nginom sya dele kum ka senang ni ka kum ka senong tika kat tu ngilabu ka jingkerpat tengah krai ipaiem ru ihap perkhat da kawi kalat kalenti pada da kumdo ila ban perkhat yakini kinong siap tim ban aja kasyanu nomor ba kani ka kamdei bang just formality ndrei kala ade ka under process bangin habia chakmat lada kalong kumno ru kami hab move pada jaka na bang kata ka jing siap tim de kala adon ka jing sokia habo kata-kata na kaliang jongki nong sunong jongi kam tam ni baro ki baya de ba ka sengken thei ki seng samla ba ka dor basnong tingi sokia hadu kata-kata namar ba kalong ba balai ba nimpua bakan don kum kata ka jing siap tim hagani ka jaka ti menta ka sini ni syumi pai ba kinong sunong baro bat ngayeng hanir kum kanong sunong jongka sunong lum siap kum kalong kemir ka jo kapor ba lada da ka baburom yaki hima melim yupaim bat ki menteri baro ni burom yaki bat nitip bakani ka jaka ka dei ka jongki ka jing penyat ka jing pek ka jing mo hendrei ngibu ka jing kerpat bat ka jing sengurit kum ka sunong baro ka wei bat kum kanong kinong sunong baro ka wei ba lada long ba ngimkua ba kin ai ka jaka yset tim ha kani ka jaka khamtam kani ka along border kani ka snong jongi ha siam bat habangi pek wat ba pat don kani ka jaka ru ni lengba kini ki dorbar snong bat ki nongket kam snong katno ni yat pahara man gasni step mid pikirang ba aru hadu pobaji posteng kidang mi nani ka jaka kijing jelai kijing sniu hangni kabam nang batai syu kinong di drug nata ki bawan niat ka nim nang batai kita kijing le klem akor jong ki pat ba jong ki nong nong jong ka tiet jongi brok away ndai tang nong ka siam tiet brok away kiwan hangni ban yele chat ju chat kikam te bun sin man hakani ngidang dep long ka jingpen khoi mo awareness jingpen khoi yani ka site hangni ru ngilap sibun ki kenja basni kum ki syringe mo ki khana de drugs ki labret ki bilot kiat nata de ki nyot ki nyer ti nitrai sitong ro kata bat seng samla bat seng long kmi bat kador basnong baro na benta kani ka jaka ti ngasubu ka jing kerpat red na benta i paim ni burom i hadu kata bat lada long in pech syakawi ka jaka ban like na kani ka
kanika put kasam jongi mendai tangka siam mereka include lang ya ka mau pat mau ro golf link along pedeng demo hang ni ti kalong pedeng bak dia tilong kalak kata lo dia baro bat kan kam kata susu ya ka siap jongi hang ni kan kia duk kat atas namar balik you ba lada kawan ka jing set team kamut hang ni along kumba ailat ya ki kam jabok baro kamut along kum ka nong kum ka plus bajar lesi kala bandong ki kam snil ki kam auria ki kam dikiat ki kam didrok everything ni la balik ni ti kamut ni ngim yo thia yo dem shu kini kam tam ni kit kam song ngim nom yo thia yo dem shu man ka step janmit kum tu si phawaji pusteng la yo ka kol all alap kali seni kum ta alap kali kum ta ngim jule ye ding syukran kira ka tien ka ba don buram da akor wat juan su seni ka jaka but men hakani last ru I presiden jongi ru ila penpau haka media ba kani kadi ka warning ka bakhaddu ba ki barok ki basyong hakani ka means ka bahap hakani ka jelah jongi mo ki nom wan yat hakani ka wan syong ka hakani ka jaka marnya I warning ada lap kanu kamut ni su adik ka bo jong ai kata de ka jing kalong ka petition jongi mo ka jing kwa ka jongi kum kinong snong naka liang jonga siap barok ka we de sakawe ngan aku beli ru naman tajong I paim bat kimen ti barok ngatharai kin yo soi ka niru kinom soi ni bu daka ni kerpat rit hakmat jongki bakin perkhat lang sa sisin syuaban jam syau tau pu Nakaliang kinong penyat ya kaparish kleriat kila pelong ya gejing IT ka hapelau ying meni minta kasngi kalai puai terik unaitung arajar arpuai. Oba Ethelbert Karmalki UDC ke East Janta Hills ulalong way neki ban penchlur ya keni gejing IT ka. Hakani kasngi layarap de kinong terik kakot kakia na CHC kleriat. Labun kisnem kiseng balang beper dengkat kinong syong ke Jela Meghalaya ki bat dawa na ka sorkari India bakan aino ke inline permit Henry kat hadu minta ki poru kani kejing dawa na ka sorkari India ban aino ka ILP kadang yai beteng hadin kendiat tayo kejing wanjong Amit Shah Shishulong ki kinhun seng balang beper kilayo ban ye kendu ban penyo ya ka ILP ya ka baki pat ba ka Jela ki angnut bat kmi linti Henry hakani kejing ya kren ber Amit Shah shimla ai kanu karai ban ai no ya ka ILP kani kala penbitari ki kenhun seng balang bat kumju ru kejing dawa ILP ka seng khasi students union kadang sawajam lingba kejing tho haki kenro hakeling saudong kanong ba shlong Tuminta ngin pai kindiat shigijing penbana badon kam. Kasin Anthony's High Secondary School kan I form nakabenta ki khana pule haki evening section nakabenta ki class 11 but class 12 arts but commerce hakasngi your result class 10 jongka embos. Tuminta ngin pai biang shiki kubor badang sa. Kador bar shnong laim kra pelun minta kasngi kalapen pawik jing sngo persya ya ki jing tho dawa ILP jong ka KSU haki kenro bad dukan shnong. Kador bar shnong laim kra kamdon AA ban ong ya kita ki jing dawa jong ka KSU na ka sorkar Henry kam sngo day pat bakani ka seng ki samla pule kan le kumni ban penjak lia ya ka shnong ka thau.
Habakren nagilat pathai kubor urang ba shnong jongkalan kra dor bar pelun uba Andrew Jirwa ulong baka KSU kadiban penkhoj yakiti jing tho baro bat lada ki shlur kum kokong Angela rungat kila ban penpau yakita ki jing sngo jongki hakmat jong kamin skatriet bat kin yo jing kershan lang nakibabon. Nadai ba Andrew Jirwa rang ba shnong jongkalan kra dor ba shnong pelun ti ngasku ban matai hang di kendiat ban keranang ne ba ngimdan kanono gajing persya ya ka KSU ini ya kanono baseng ba ya khun persya ya ka ILP kata ka di gajing sngo gajongki gajing ko ajongki ya se ngiru idon hila gajong ka reservation ha ka bede ba kinu issue ba kiseng balang ki ya khun handai ka sulong no ba ki ko ban ne ikine le de kinu no kinja agitation policy ba fidon fi handai ban Bafin thok kum ne pat long hakasnong ga bangadon mga long hakini kasnong lam khra ga jungi gim kwa kan gini mo ikwa ban le hapo additional secretariat dari kong Angela induk ban peni ban yang persya ke sarkar marwai dengan saya ke KSU ga ham plan juso kala ban le kita po hakini nu gicaka peni ki pai bakin support divi ngirungin support divi tamalong kum gini gi jat ban penjakhlia ban penisi ke snong ka tha kum ni te athai nakaleng jongate ngapan rem kan ngam sutunat pakan jauh kan apa kasno ngai keren lang buat osiru tidak ada kam lu ngalak ban phone di siru ba kinha ban kon ko ikini ngim ko agung kini gi penjaklia pen isi hadu ya kasno ka thagu jongi mo kedukan khasine kedukan kharne ya kata ngim tip mo te phile ha kedukan gi jongno ngim ya kata ngim ongi ai entai ala ongi kini bakin pun ko no ai kini tengah kerpak di KSU ru sobha mo agitiat hapo sekretariat agitiat situ khmat situ ngin man ban kersyane pi tamba long kiarno anak ini gijing penjaklia kum kini pe maki bapen isi ya ka snong katha mo tang kata National General Secretary ka BJP Wanrun Singh minta kasngi ula pinsngo hakid khot jong ka BJP Meghalaya halor ki jingtre jong ka sarkar Narendra Modi hakini ki news nembaladem Uni urang ba nongelam ke BJP ulai thu ba sarkar jong Modi kala le bon ba ki jingtre ban yerap ikipat ba nong shong shnong jong kari India hakini ke jingwan link shop link share jong khnyang jingpang corona Uni nongelam le kenturu ikidkhot ke BJP bekidai ban pensngo ya ki jingtre jong ka sarkar menteri rang ba do Narendra Modi haki nong kendong Warren Singh ulawat jingtipru shapanga mandal committees but board committees haki district Warren Singh mula kentui kidukhat ke BJP benang yai tere shitom kenang bakani ke sing san hima sima kan la ban wan hakabor hakasnem arjar arpulai. See the booth and mandal programs to ensure the vaccination drive that should go on, the free ration that is announced by the Modi government, that should also be a drive should be on, and this is my opportunity. I feel proud and very happy to be here. The Karkarta, they have attended with the social distancing here and to review the organization activities also here and to boost up the party Karkarta, their work. You know, the Congress leadership is totally failed. Nobody believes now the leadership under the Rahul Gandhi. So the Congress now it has no ideology itself. They are taking U-turn. Congress is taking U-turn every time, and for the sake of they are opposing for everything. Even for the good thing that the Modi ji is doing, the Congress party is opposing. हर चीज़ को कांग्रेस अपोज ही कर रही है, and the Congress is doing all negative or destructive politics nowadays. The people of the country, they are watching, and if the leadership is not good, definitely the party cannot grow in the state. So nobody has a faith in the leadership of the Rahul Gandhi. That's why I say that in Meghalaya the Congress will be wiped out. It is being wiped out from most of the states. Now it is a turn of the Meghalaya. From here also the Congress will be wiped out, and BJP will take a place, and most of the seats the BJP will win where the Congress is there. This is what I can only say. The state leaders and the chief minister will say something about it. BJP, I say only one thing: the BJP is one. All there is only one goat, only the BJP. There is no infighting.
everyone is working along with. Bat da kituki khobor ngila poi shakapukut tat hadu pengine shembiang kubli shibon.